Ki artylli ki shnong kata ka Wahlyngkhat bad ka Wahkhen hajan Pynursla ki la rai ban ym shah ïa kano kano ka jingpyrshang ban pynkhuid ïa ka surok kaba la shah ktah ha ka jingtwa u lum, kaba dei shi bynta jong ka surok bah Shillong sha Dawki ha Rngaiñ, ta haduh ban da lah ban wallam noh ïa ka met jong ki arngut ki rangbah kiba la suba, kiba la shah taplup ha ki maw ha ka janmiet jong ka 14 tarik u Ïaïong. Katba ki thei ki briew jong ngi kim pat lah ban sei. Na ka liang jong ngi ka shnong, ngi don ar shnong, ngi la shim ïa ka rai ban kim dei ban ktah ïa kane da lei lei ruh. Namar lada ki ktah noh ïa kane ka lah ban jia kaei kaei. Ngim lah shuh ban ïoh mo ïa ki thei ki briew. Te na ka liang jong ka Wahkhen bad ka Wahlyngkhat ngi la shim ïa ka rai ba lada ngim pat lah ban sei, ngim pat lah ban lait. Kata long ka jingkyrpad na ka liang ka jong ngi ki artylli ki shnong phi. Namar katno ka jingsngew kthang na ka bynta khamtam na ka ïing ka sem. Lada ngim lah ban sei mo ïa ka, wat la long ka met kaba la ïap mo, la duh lane ngi kwah te ban ïoh ïa kata ka jingkhuid. Ki arngut ki rangbah, uwei na ki uba la tip ba u dei u rangbah shnong ka shnong Wahlyngkhat, ki dang leit phai sha ïing mynba ka kali jong ki ka la shah lynthem ha ka jingtwa u lum ryngkat ki maw tylli kaba la jia hynnin ka miet. Wat la ym pat shym la ïoh khubor halor kine ki arngut, hynrei la suba ba ki la khlad noh. Wat hadien ka jingwad ba la bun kynta kaba la sdang naduh hynnin ka miet, ka kynhun wad bniah ne ka rescue team kam pat shym la lah ban sei ka met jong kine ki arngut. Na ka liang ki kynhun ki dang bteng ïa ka jingwad ïa kine ki rangbah kat haduh kane ka kynti kaba mynta. आप लोग का आदमी इधर।